Uba lambor malngyang MDC bementa bat MLA berim ke Nongkram constituency ulah kop ya uba Arden mela besayu maju presiden ke Voice of the People Party bat MLA bementa ke Nongkram constituency banyatai nia para marway kata ba manu na pedang jengki ke belawan ra kambon ki kampenroy nadu ki surak bat ki weipat hakani ke constituency kini ke jingkop uba lambor ke dei ke ba ulah pensyong nongrim na ke jingyo I yakwe ke video bala kren da uba Arden hakwe ke jingya lang hari lom jaintia hakaba ulah ong bau yo I ya jinglet pen bah surak dau ba lambor lengba kawai kalat patai kubor uba Arden ulaang baki labun ki baken tho ba shano uja bat baki surak Nongkram constituency kisniu hado kata bat benram babun ki keno baulalap met let yalap election bat klat ya ka constituency ulah keno bakane ka sarkar bementa ka khanglat ya ki kampenroy bat grow bawat haba ulah yalam ya ki engineer ban pet ya ki surak ban kentu ya ki ban maramat penban kim le ai namar ki engineer ki ha ba jing pet u menteri bat kim note ban le ai klam ka jing patha u menteri ketenat PWD kata uba prestun tensong ubadai ru sembot menteri rangba ka jella haba juba pelor kini ki jingkran uba Arden ki baula kran ha jan mit jong si pau tarik ukala lengkot arja arpusan na kaliang uba lambor haba kran sekilat pathai kubor ha no phai sngi jong khat lai tarik ukala lengkot arja arpusan ulaong bakam long ka bayha ban phawat hakipat ba ulaong baka jingkam MLA bementa jong Nongkram baula wanra iki surok hagi jaka beper hakish postnam maraki sansnam pat don jing maramat kalong ka bobnya hap namar hakish postnam balong MLA uba Arden karukom shna surok kalong ka batarti ka jing stang karong basiang kalong kum isla rensun ulaong bamauhi hakapor balong MLA ula wanra e kasurok lat kor pom lakrai sha lat lengkot kasurok nalat smith terter kasurok nalat Nongkram umprop Smith kasurok na liulong sa ringi silong bat kiwaypat. Ulaong bawan da gabay kop tay niya bat uba Arden banyakran halor ki kamp kentiw ya karoy kapar ha Nongkram constituency manubala ay kambon barhap ya say jing pensisyaru da ki kot kisla. Da kabapen pau baga jingkam uba Arden ba dan ha kasarkar hi kade ke jing bam la ban trekam uba lambor ulaong baki application na kiwe ki MLA ke VPP ki poisa ka kamra u menteri rangba kat banan Nongkram constituency pat don AA ngashi hapo ki YouTube channel dang higini ki asengi ya ba u MLA bedom brom jengi lakren hapo koi ke sinong sipo Jainte Hills ba lapha ikpai ba baginwat kumno ginwat ki pajba kabaya ken yake ginwat yake me gijing sha ken tengang ko abnong tangawai wemeli lokran ba ngalawan ra igisrok hangta hakis posna menchua hari lokran ong ba hakisan sem don maintenance ngang ko anong ipidak ba bagi surok ki batray hakitu ki po menchua kilong thik ka jingraben jong karong kalong kat islaran sun tang po jisnam pepe ka surok blang dapsyang dang mano umaw lami sabar kawai negi surok ngani thu ipi kabang hap ban trait mai biang hagini gi sansnem ki banga ngabat ko mamali kadai ka surok napo liulong pamnakrai shatay sipo ringi silong kaban pe lambay sipo sanmer yata ka surok lashna Shua jong election bat hading election tang hapo system lamilot kimau ban siang biang yakam nong shu ngahap banwara sunonda ka intermediate lane kamot ka jinghe jong kasrok kabalitnat kide kita gilinti ki banga leile da pipet ki gini gilinti ki pamanta napo lightcore lumhe LPL road manoba wanra eka pinpet ya ka intermediate lane kaban napo la Nongkram umprop to Smith manawan rai ka kinpe ki jimpan baha jong ya kaning surok na po lat Smith to Smith batater manawale eka deke po chungi temta finong kumnon wat pajba tu wat bu i gini kan gimaw nong rem ki bangang labo balay bangyo scheme na mga libanwan ngaban ni hidagaman temantang ako abanong hangni nga challenge ngawang wan da debate bani kren ni developmental scheme kiba hapo kanong krem ko si manubla ibon nga khot ni kita bignon debate nga dong ngara yaki proof jonga katno nginya syong marhman nginya debate hapo deng jonga bat wamali jong kanong krem lalo ang mga khamlay ay nginya pani mano bonra scheme
babun hapo kanong kram konsi ngang ko nong ya kata kadai gajing bomla ban pri kampi ngating kan pesya kata namar ba lada kan ni gajing sisya piyong mangamdon sa sokar ti balipat ki application jong ki MLA ki batay na po ka pati jong ka VPP ki poy hadu apo jing khang jong chief minister ki application jong ki MLA de pikhen na po MLA jong ka maulay de pikhen MLA jong ka maurang kineng balik ki application jong ki tengreng kini hapo mata hapo mi jong PS jong ka office jong chief minister ki poy ki proposal ya kan ngajing siya tika banang ni pamdan ni upad ba ujit ya MLA na UMDC kamu mo ki jit baki ay kata kajing siya niya yu ba anu job bunuan ra ya karoy ka par bunuan ra kajing kalapo ka tan tenre minta pinang ba nyat dupad ba abun let siya let ba kamu di pad ba agan belapan ko bor ya tu no mikmat ba un let himu siya po ka sarkar balik ti kajing khang jong sarkar ken tenging ngilek kunta nganyalam nga pad ba nong he pad ba khiliwat hi ngangala pendep ikam jong nadong sidong ka syong sapi kajing sta jong hi kalong kumta kadai ka kamram jong no mikmat manda piong bapilali siya po siya ka office jong ka piluli una yu to upiluli hable yam siya gibabat ya ka department tifim let mi to kuno niyo ay kata ka jingerap mano ban sign mano ban mang pisa hamang pisa ka sarkar temta pinong ba ngawan hangda ladap kalonghi kamlong tadi kani ngimde ban siya alam baklakin tenga nga ko banong nagbasay bahadu kini si wala ngam simlong shu utaw MLA hanay ngadang late hi na bakaton kajing dawan na po ko konsi bakyong ngidon kami kini kinig jinong kam yarap lam tengali sino ngabli siya sarkaram habaka jing dawa kadon na mata ka konsusi ngahap ban late ban tiid kajing khang jong sarkar tanay banong mani kano te hanga te kamdon nong rim ken today na markata nakaliyon jonga naskop nong ipi bangin nang italo ni kini kam baha na mata ka than hi brokoy na mata ban yo ban prat lenti ikhmi lenti bala kumno kajing ang no jonga kalong ban pelat no shuai kani ka hengali ka bateng teng pinpet ya kajing traffic jam nadu tangso along school ka poisu po shani po laikor nadu nang the tikumno ngile kibuli kim poisu sig jaka bali ni tray im poisu sa school kim poisu sayo sahat ka po bobyang na ka jor pa ka hengali ka thong jonga kalong anda dep yamantang ngimlali issue ka thong jonga kalong kum MDC ladang 15 yang ka thong jonga ka baningkong kalong ban penurlong yang kani ka surok nang ni po laikor kaban pilamba siya po malki kata ka thong jonga bat commission ka mga buha kamado halor ka jingpan kre biang bansha jet haka election MDC siya Khasi Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpoi terek rumpang araja arpusan uba lambor kumu MDC badang dan hak syuki uloong mag jingpan kre kadai man lakasngi shisien sansnam ulong bu unya khun kumukar tong khlam seng bat kmilanti bo pat ba kani ka constituency un ai biang ka jingkersan ba ka jingsanya ban beteng ka jingsakri halor ka jinga kran bat ki kartong khlam seng ki dei tang ki ban kala shaki wei pat ki party hadian ka result election uba lambor ulong bawat ka election commission of India ka itu iki kartong khlam seng bat kum kini ki jingkerno ki dei tang ban yalam bakla yo pat ba barha ka election harilong khasi bat jaintia hi ki brio ki pet yo brio ya ka party bat hanong kram hi don kam da ka jing iet bat ka jingshania ka bor pisa kumu sitting MDC jong ka constituency ka ba ki pat ba kila ibit banjit yang hauni usnam aja ka khandai te hadu manta ka mut karai kalong ba kipai ba babon kaya nga ba pide banya sakmat ini kam pimlong ban siteng na ba pide yu barang bat higini kam tabat ha kajing ya lanti kajungi kamut ba kajing pengkha ka ngi bodu pengkha bet man ka mundai si sansnam ngi di boya bit baro si sansnam ngim ju syong thai hilo te kamut kadai kata kan kajing pengkha ka bangi ngai pengkha te ha kanai kanti bomenta kamut ngai ya bit sakmat kum tu te keman skemba ki baro kiba long baman menta kasian keman skemba in poi saka benta ka ba ngithmu banyo biang sin ki jing job ban abiang ki sakri nom ta ki pai ba ki babon kuma shukran no khandet kalong ba kidon ki benta ki ba MDC don la jong ka role ban play ngino mekan thani ki goi te nei benta jong ai bangan play kamot ka bangaya presta kamot ban agi sakri ka bahatam namta ka thani brokoi kumbang jule tada kamdei kada kijing shani ajing pajba ngathrai ngamra dayang shu apo kani ka jaka apo kani kisnong
manangyo banya kene relekti banya rap iki te but dei lamba jong ki kam ki babahang ki bangang lapasat nam ta kathan hi brokoi te kapan long enga ru ba ki pai ba ki don gajing shania mat ki ong ba pihak panang ya bi chakmat nam ta ni ka kam ka state election committee kani gede pok state in american ya election commission of india te piken ru kandet da piong bani ken chpang ka election commission of india ru kat ka election commission of india ru kadang itu you tahu candidate maroi candidate independent ka commission of india kalabu lupa digi election commission of india kalabu lupa digi sambal nam ta jong ki independent te wo ka recognize kilu kumno pin ong ba phang tang banian te hanga nga so wa kita gi tang ki jing kan tho lapla ki bam don nong rim ki ba shulong tang ki jing kan tho ki ba hanga ngam so don kam hiro ban panshai namar ba ki pajba hangni umdei te bi ki party hangni ki pej yaw breo boy jan breo ba ai ka ching e pej ba kadi ka ta ba ding kong hapo kan kram konsi ngimla ban the da ka spa ka po hangni gawan me da ka ching e ba ka ching troi hok ya ka kam de ka ta ka ba ki pej ba ki phai khmat ngim non kam mani kani ka party ninya tulun khmat rengkat ba ki pej ba te shwa bangan poi shang ne galantiru banong bani rai kam de ga rai jonga shimat ngam jule marwai kadi ga rai bangi shimlang pagi papun balang kinong kashan ki ba hakmat ni panjimut ni gilong kami ni kirurang ba kun samlang kum nungin le tani ka sur kawan ba pidon hano nuro gamot ngingin non bat phi kata he gede khubo ka basna chibon phi pina pe ga history jong ani ga jingya ldi ga jonga ta ka balong fair ma baman bangi ngasdang ni ga political career kamot bangi empat yo ya ga jing ya ka recognition na ka election commission of india ang kama hopo hagat sukusnem arjalai mga ile na kaknam te mo ngidang long hikom ki independent hoto por te ka beteng yanga how arja saru kumto ni job na khanam te how arhajar khandai ro ni job na ka party khanam empat recognize ka te hadin tu ngi poi sigi party te kamot kadon gajing ya kran hangni harum haneng long teng teng kawan ra gajing e ba alada kadon ka jing bakla iba hani no ibanta kamot sya kan ulot baro ting so ba kani garanti ka banganga ya masoy daymet bagi pajba kiong ya naka lenti ko mu katong shimet kadi kita hi ka banga squad paso chile ate kadi jele hi mlaban nong ban sim sting no je khunde ten rai upajba hi bon rai uban ayu nam tam te ban ngem khanyi no na symbol ami candidate uday nong ile hi nawlong ubang pajumi rumi mukabot udon lang jong katerpeng kabor te nga so ka ba ya ka kanti bamta kalong bay kadon ka jile te ka jile ka ba ngirong na pankreb ha te kamot nginya shkmat te ka result nginya apat ha ka arp south rican gilaw ra shibun ki an ki batmai ki ban panklan ya ka terpeng jong ki dorbash nong ka ban panklan ya ka terpeng jong ki sangkan thai ban panklan ya ka terpeng jong ki sang samla te ya ka subject kamot ngin secret anla dei ka platform ka bobiang ka kampan roy hapo ka than kamot ladai kren ga jing sha kamot ngi am ko aban ka dokti no am ko aban kan tho hade ki mati ki basa hadu ni si bamanta kamot ki debi ki mati ki ba labu da manga da phirung tang hangni ga yeng ka bamanta de pet tang ini ki mati ki bangidon hatang ni jakaro kamot ki babon ki mati ki de ki ba lapsyang manbu nakaliang ka jonga tikumta haba fitrai fismat kamot kibriyo kitur sapi ponon pan ngiduna kani kamot bon kijing community haba fitrai kamot kibriyo banwan kisalya tedi kata kabanta kalong baka kampanroy hikam jukot ka yai beteng bet nakapo sa kapor magkijing dawaru gibabon kal pitang tray kata kijing dawa kitang bon te nga di buriyo basutnat banya tray kikam sutnat hiru banyi i ba bagin panbaha yigi basniyo igino ki pifikan galanti singkin de pifikan igino ki banta kamot nga di way ba kloy ba basmat banya tray lang bat kay bor jong kasnong bat ki seng kanthai bat ki seng samla nga di ba hakmat banmi banya tray lang bat ki Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha, ka jing im ba kambha. Pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.